Na gabenta ki khubor ba man kasni pet but subscribe ya u Antor News. Te mentangi don hangne khubor Antor News ukwa ban man ra IP ni ki khubor ki ba man na kasni ki ba video pe kum ki pat ba. Te kumbang ite u Antor News ujulet na gawai ka jaka shikwe pat ka jaka la kalong hasol la ne hanong kendong kakam ka jong u kalong ban hon ra ya ki khubor ki ban penroy ya ka imlang ka salang bar ki khubor ki ba iet briu bar kumju ki khubor ki bas pin isi briu ru le singala ban ong hanrei menta ha kani ka singi idon ni kata ka khubor ka bala play kerpang ya kata ka CSP ka common service point ka ba kan pensuk shi ka dei ya ki nong shong shnong ki badan hang ne ha ka shnong mairang ko mangitip ka shnong mairang ka di ka shnong ka bala he bha but ka di ka shnong ru ka bangla ban ong kabala advance hakaktim nong may mo kabala advance don shibon ki school don shibon ki college ki badan hakani ka snong bar kumju ru ki pahit nong shong snong ru ki bala nang roy na ka snem shi ka snem te limba kane ka CSP kabala mi thmai menta kabala yarap shibon ye ki khna school ki jongi khamtam ki ki khna puli ki bale college kaba kum hakini kisngi ki eki barok ni ki mi thmai lot ke bangi ha banne khamtam kane ka CSP kade kabe day na kabantaba ki khana kini apply ko mi ki scholarship ya ki pan kan bat kumta ter te lingba ka jidon jung ka CSP la don ba ong ba hang ni hapo shnong mairang idon ibe ikong iba la terwa la lu ya la di na kabantaba nong ka juniorap ha kane ka shnong mairang na kabanta upat ba ha ka ba ila terwa la lu ba in shim ya kane ka kam ban tremon sko bha ringkat ka junior te lok lane ka jingye te kular bat ki office sarkar te ngin ye pai ba menta bat gan kli ka kerteng ka jung ikong ha kini ka porte I khandian ke ka kerteng ka jung ki ka kerteng junga ka dei ikong rus khar sutiu bat la khaya nga ka di ka shnong tulam yang merang bat hadu menta ngala trai ka ni CSC la kumba khandai snam bat menta sni kalau long kasing ka comment na mangi la yo one place ya ka CSP ka CSC ba ka CSP ka la class ba ka CSC ka di common service center ka bangi trai ya baro ki kam online kum ki pan card ki shuru drive ki epic ki GST registration ter ki bon bha ki don ki education don ki banking don ki ban register ke scholarship ki emo te ka CSP part ka de ka customer service point ka bangila ban play account ki brio ki bon play account nang ba jangi ki la ban play account ki la ban save sa ban khat pisa ban apply ki insurance ki ba pay kum ba ki bang hi ki trai ngila long kum ki mini branch jongka MRB ni snotana kong ban yo sngo ya kata mo kata ka jing batai ka jong phing sngo bakala shai ba te phila pat menta khandiat kong ban ya thu ba kumno phila sdang ya ka kam ka jong phi ki iki kam ki banin kong ka ba phi phila trai hadin usnam ba nga la debi graduation tingala shong yi chisnam hadin chisnam ma shong yi ngasu kum ba khli kam long man shong yi tinga apply ya ka kam hapo li cross nga apply ka kam nga apply menta la sha ki call ban join ya kam te hakata ka por ba ki call ban join ya kam makli ya ki ong ka don na duty ru te ngala smu jar mar ngarang don yi khun chisnam te nga apply no ya ka jing ka school hapo St Thomas te ngala yo ki kam hi ka school ka bas dang mitang na du khandai beje du saw beje te nga sngo kum bakala sub ya nga bakade tang kata kanta te ngala I khun hiyeng mga ai la ki be ken pen te ngala ni di school bani ka school te nganda la pa school part na suthu bakani khli janga kamla ban sha ki khlung khna na ma khlung khna ki hala be ya te ngala par khan ngan wat sudah kam ayu part te ski part ngasa I ro kam ka school hadin lights na na join na ya kam ban design so the design part mas thu baki bru ki be fashion ba kam la pen biang ki bru pen hon te ngala super khat lo ba kani ki jing design kam long dukan changa ilong ibare ki bru ki be fashion kat nu ngan pen he kat dukan ka building ka basang building nu semula super ka de te ngale akum nu nga ong I mai mai design ngong nei shim nei phi ni design ba ro khon ngan le ra ko kam ti be ong yong to ra ki design pen ding na mga na ai ni mai ki design ngong I lok idon auto rickshaw ngi ngin le kum nungi dan kam ban perkhat da kam la da ko le business ti yong yi to ngan di no ko auto rickshaw
Ide no ko auto rickshaw te gi sedang pat ban pelan thamai no ni sedang ban kheng mobile pan ngabu tang hi komputer ban pen thap jing roi gi brio tam nong pendong itu magong tama pen thap jing roi gi brio ngabu we komputer te na ita ijing thap jing roi kasno kumba sung kumba layo sibun ki jing kerkhung te nang tapat ngapar khat bali ni komputer ila ban trai tang ini jing roi mo ngamla palat bali ban trai kampun nang ni komputer te ikam ti ni ya ni asyong kali ipa yung pinang balik komputer itu nga don ka kaling mo ban penyarap ipi te ialam ni nga siya silong balik interview hapo jong kani kasi te ngandalawan nang tu nga pas ban nga lala ban play kasi te yung ipa ani lala ban play kasi kami tu ni parsyang ban siu belaj nama kata kapor ipa ide isim reading de te hang ta kapor ti yung nga tole na ba phi te nga lale nga punong trishipon haban le reading haman kisnong jaga ni ga isden tak por pada isden bas nga di mairang konstitusi te manuban siu belaj ni kok du bitem ang siu belaj ni kok du i mama kata kami siu kolong dik mama lagi ban hai ngalanang menteri ni kamo alis mo te din tapat iban iba ibang itu hai so dukan marsiliang te yong balai pispet tibi kemudian man kasniong nga sedang menteri ki kam online mo yong pinang benda sudah drive ni kata te ngapersyang mo te namang ada pas ke exam te nga menteri ki kam balai ngan pension ki ang mo tengok iba to nganang ngapan ki dokumen ki baru khat kenya pelai sudah drive te indalawan ite iba ala pelai sudah drive bakar ki ite ikun ban submit balik polis sabar te ngapan say i da ki receive berarti application form ngam te kata sudah strike kolong nama ilara asying ite ilong ilatin yo kan orang ba mi thu sudah strike kolong kumno mewan ra ki receive ita iba ban pai sangat kumno tang om la ngom ti bai lawan kredok nga te jipat ngatek ngakol si office kada kasini kong bangan ni do berarti office te bangan keren man kli hana mar gasyong hagi kam jonga kam sya te bangan syusyong ban lembar wai haban kli phone ngawat number jong SDO tak por ngam patyo stick hane ngom sir kumno nga apply si tribe ini iba iwan tunum ki apen mi dikini si tribe bang mo ngom tagen isa do bri dai yo pide mano nga dai kom rose na po CSC yung ita isa empat tim CSC yung te nga siya mga le online siya try te last two bagi online te yung ngi haban sign manginang ne daga digital pensayo ako pa certificate nintake nga sa stu ikatamo makam tang na ita iba nga sa stu ba plan kakam man bangale kakam nang ni kidi ban sign ki officer digital side kan sa po siya nga banga sala ban issue certificate na ite ikam ibaret bangale tang ibi siya try banga bakala ngatip bar khat baka de long yung ta nadu kata kapor te nga sa sedang hiti isnam arjar khatsan kan rio mga sedang kasi banai jun ta kamot sisnam nga syong tudukan baret ba ngas tu kasnam ka babuat ngas tu kiti beri kim long ban yang palat station se surok che na makila syong lembuk emok tu basi berlai ro te nga wat ro kedukan ke bahe nga yo kedukan ke bahe pan hau snam arjar kan nyo snam arjar kan nyo nga yo kedukan ke bahe te nga sedang ban pri ya ka computer training te iwan ban khap riban i bantai dor itu bantai dor mo itu i minister iwan ban khap riban itu rengkat jemdan langjut isa nombri te bat ki wiki officer ni najan te hakata kapor bang khap riban ni kata ka computer training nga training free kena kila join hado 1000 tam ki kena one join 1000 tam ki one join da free training baro ki yo certificate lo te hadin nang tapat ngabu ki kena lu ki ban ki menyerap kam yang kalau lu kembali kami kena samla te kin nimdai ban perkat palat bangan yo kam sarkar te kamu ngai kami kena bikin kerebat nga kidan ki bahikai komputer kidan ki ba terebat nga service namang amla suban kata marwai te hadin habut nang tupan mas ni tu lockdown ngas ngutu bakal ahiar kata kajin wan jum gibrio nama kindu ban bene hien te
Shipang hakanja tang shipang hakabede baga jingrong jingbi kriyo tang ba kini ki jingle ki scheme ba phe pat ki rush phaki brio ma kidan kam pisa kidan ki scheme ba yo pisa ya she sin she banai ki tu scheme ki farmer ID gitu te ki bon hak brio apply gitu te ki ban apply kini ki ban dale jingle kum to ki kar gitu ki ban yo lete hatuk por ban lockdown itu ki bon apply karpas te hadin ketupat ngas tu ba nganda trei kumde marwai kamlong te di haus nam hajar puwai bal lajan kot untuk korna mo alam tanda mo ngasdang ban sim ye ki kenda bakin one training no ban play kum kan center janga kanang ba maki kinum kot ban trei tang ban ngan rei kinlet ban play ki we pat ki jaka te ngasim ye kita ki kena kidon ki kena ki banga charge baik banga i ki bet ki biang ngayen kidon ki kena par ki banga i tho ba ki kwa phawan blik kum kani common service center jonga hane kim la kot board man si nga ka by training man nga tinga ngalit to exam kelen ban gan bangan long qualified ha kan ya lies nam nga shumit batang balik to exam kidon ki por banga mi arje la je na ying men step root tang bangan posh jaka ban to exam akrab ko na kali kali kamu ni ka jini to exam jang fi kom ka fili le exam ha chilong ne shaban na chilong ru ne ka don bet hasilong ba guati kita arja ka bet hon ha pendap ngako ban le ki insurance ngah pas exam ngako ban le ki banking ngah pas exam ngako ban book ni ki flight ticket ki ngah pas exam hon te nga don shibun ki exam ki banga pas ndai banga shutre tu hormon ma te kadang shim mi kena ko ai kena samlang shim kata ka opportunity kan bakin makiru kin yo lang kuni kalar mo shim ki haus nam aja ko kan barang kerja ki beri ban namar ba kadang kidang ting ban mi ki wan beteng ki kena training ha ngai training ki te kamot hakata ka por sedang mi kena ban mi ban play ki CSC hadu menta ki ban mi nak ti jenga kin dai prangot de kendai wot kidan ki kena bawan kerut kidan bawan Shillong kidan bawan Jowai kidan bawan Patar Kama kelang ki jaka ki wan ki kena tengah training ba yaki tedin kata pat idan siwi officer iwan na Guwahati iwan ban introduce nga kan bayo pi ngai pi na Facebook ba pi aikam mi kena anta ga IPI training yema to se arab lam ki kena kin le ki job replacement ata kapon ngai lag jangan le akum do na marba kilawan hing de bang hi ki mana mo te kilawan hi do office chungi ba ki introduce hi te ngi le akum no te mi iru I support ba yang to tang ngi le ba ngi de de ban le shgo ti ngi le te shan lam jang ilok jang kan te kamot ni shim mi te kena ngi select kat numut I kong fi yo man select hado life sangot kadai ka plastic engineering te kilet be kadai ka free training kilet training shwa hade Guwahati hadin be kidip training ki yo kam te enda kila yo kam nang tupat kemot lak belum lagi haban training shwa hapo jang ketu jaka ba training hadin ketu kesa syaban let shwa jaka ba kesa yo ekpayment ki te hadu menta ki bon ki kena jang ipat kim la man sya ka jaka jang ki bai naga jing shet jang sin beden te nang tapat sakabam ka diru jang ki bai te ka long kalap her hi kalap her mak lebang her pa ki bai te shbam sat bai lentar ta ni ta sheni gi don ki sarwa gi ke te kena ski bon ba ki jahi ki wan phai ra hoi te amne le la kata dung la pen I kalar kelenti ki mo dara ki kwa makin le kila de ban yesha mo pan hesha namar ba undan ubreu ba subiang dot mo kat habalan kamu tadi kata kong ka jini sha haban don te mo te na pren kini kena ki bang training ban please sifat ki don ki kena ki bakop pan baning ba mentah la pling asni te ki stum long issue te ikum kitu kena ba competition jam hi ba ki kena ikum kitu pan ong kam doni hanga bangan perkat ba bali fikran ta yanga reng oi ki lada kajing competition junga ba jang phi gade kajing yo nong jung pe ba kade lada phi ru pilong competition lada phi le competition kam bale nga kamot phi ru pidan competition kam badan nga hi ba uni ubru bawan umdi ban mi sudah udi ban deb be service jang subo mentamo mga selector skinong kedong ban I free service skinong kedong mo kidan kisnong ki ba tangtori ki biru hajar no show kisma mungkin kita jaka ngale men I free service lagi jaka ki nang saat dia kidan batang epek ru kemdan
Kita orang lagi ban free service, kemudian lara pilak balik sekitar lekat nu jeng bahamo, mana bisa syong tang tu laju ban ship ban apa Tang kejaga ka basukin no. Let's Don kam go. bendet kejaga ka bakam. Kata Ka de kam kom jenjang mo ban yo ban yarap iki kam tam iki briu ki jongi di kom sinong kendong ki babun ki bang patnang pastan le da kata ka jeng jeng ngas ngol lalong ka jeng ku ki iki briu ki jongi kam tam ha ki nong kendong ma. Takadaw nga ang lalaki ko balik competition am kidi balik sekitar di Jakarta. Hiar pa di kamat sa suto ba pelangkan ni ka Jakarta ngawantang mentaru kan ni jenja. Hidawar kitu kibre nang to siya ni ngam day patli ngam pandap ik service junki. Takadaw nga sngiyo nga si bek no mira. Sngiyo siya ang kilet suar. Angan le iki bawan iki bijakan mangalatip kalenti junki kalong kumlo banya Bajai. Hindi tang kabajingan. Kalenti ba khoro khoram ba bagay. Watang ka kaliru kong bakin wanru kawi ka sinong dan kawi ka sungo. Hapshim na way hawi jakan. Sampai ka sup ya kita. Kidan ki jaka ki balad ki banga ngas ngogum ba uhati unmi. Ngalong iyo banga he kalitang masukli ba itu inangnya. Lajan poi na banga sungkum ba sami hati rute. Ong ba kam kendong bahar kan firo. Kidan ki jaka ruba ngahaban yom ya ktiru. Surok te gilong ta. Teka mo ngahaban sungtu kanya ki brio ki bawan na chano ki jaka kinwan su shini mairang. Kidan di mairang constituency ki haban hi shini a. Takadaw nga yarap ikanaban ay training bakin pili siya kibi pagkajaka. So bakiri kibrio kinwan tor pala siya Sani. Kendong kin seng no. Lati jongki kam ki jam jongki usya ka snong ka jongki kinong ka jongki. Kila don bun menta ki bapli kumta ti kumur kibrio kila kam sting shibun kan kim jenjar e palate ban wan mara isu shini. Bat kila da ki don ki service bakam ki baki kena ki banga ay training kim la banle kila shifon ya na. Kila shifon kani ngala shem yarap le lama pita ngala le. Kakam gajong ikong ba itreng ngom kalalong siya kajing kerku ya kipat ba khamtam ha kamairang constituency baro kawe mangi khimi ilenti kong ba umdei tangka common service center kajong phimo ka ba philas rang ban seng ningkong bat menta ka banglati ka kong ka CSP ngi scam baginang mi shushu ki be pat ki common service center na kamta banong kajing yarap ya ki pat ba ki jongi ha ka jala ka jongi publish